Lakot ya baro asya kasya lingdo right kasnong maulam naduk kapor kan arbaji shiteng sngi jong kasan tarik uyayong arajar arpusan. Ha kapor nyo baji janmit pat kan sedang ka hausi bumper ha ka baka price kalong sanlak tingka. Kedor jong tiket kalong lai spa shi tiket bat kat san spa shi. Menteri Rangba Berim Kejelam Manipur UN Biren Singh hakalai puai tarik uluber arajar arpusan ulawan ra nya kejing gentho ka bums ngotenan ndak bakinno bo lampang barim ke yeng dorbar thawan ke Lok Sabha baru Menteri Rangba Berim Kejelam Meghalaya ulit purno sangma boladon kejing temu ke bapenemen saw hakaban pia ye kejela ka thain shatai lam mi ngi shaki ba khamrit shu ndak bapensyong nong rim nak kejing long kinhon kijat benreo ndak bayada ye ke kerdan burom jong kupa Menteri Rangba Bementa Kejelam Meghalaya Konrad Kongkel Sangma ula shim diga senjam ban jubab kabada thau bat wo bha bat shim ya katai ke jingkren UN Biren Singh kum kabas neubong Ubiren ula pensa priang ha rensan X ya ke video ba upurno ukuran ha parlimen bat tho ba ke jing temu ke bapen mensau ke bapen up jingma ya ke jing teli ha ke ri bat beteng ba uyoi ba ke jing persang ban tuklar ha ki kampo yeng ban pensenjor ya ke jelam Manipur ke jelam Manipur kabadan mentah ha ke jing sensar presiden rule kalamat ya ke jing yakin at snam ha pedeng ki jat benreu meitei bat kuki nado snem arjar arpulai bat kumba palat mar arspa san pongot kilayap habaro arliang ubiren kedo sya gani kapang bat ong penban baka daw kamdei kabadan san hima sima bat kami ne ki jing tingko jing ki babun kum ka kam drok ka jing wan rung kerthep jong ki bar jela ka jing sya penjot ki klau ki betam bat ka jing pen ibor de ki katto kat ni ki kinhon ki reo san hima ki badai ne ki jat benreu meitei ke sarkar Manipur bat ki wei ki kinhon ki kinno ki jat benreu kuki ne ka benta ka jingkeu ka kam khai drok bat kenno ru baki kuki ki wan na Myanmar ban wan pet sham Manipur nado usnam arajar arpulai ka jingdawa ban yo yala ka jong ka jing sansar ka Union Territory lani wat la ka jong ka jela kala ki bha ha ke jat benreu kuki kat ba ubiren uong ba ka jela Manipur ka dei ka ying ye ki jat benreu reolom rit pa ki badan kam jingeda lingba ke airline permit lani ka ILP ka bala trei kam house nem arajar khat khandai ubiren ulaong bu Konrad udai bantip baka jingjia yaken at snam kam dei ka basujia rengkhat Henry ka dei ka bala kinshot de ki bas ngau shepting bat ki bas ngau don jingma nakitei ki kam shushu ubiren ulabu jingkeli bahato Konrad utip ni baka Manipur kala sedang ka jingker kaput baka free movement regime menta la pentrekam kat kum ki an bat Konrad uyi ne halor ka jingbon ki breu hakichnong ki ba itho ithau ha kaput jong ka Manipur ka FMR ka sha yikinong song ke India bat Myanmar ban shong ban sa ha kaput kata hapo 100 kilometer hakini ki artli kiri ubiren ulaong baka Manipur kalamat bat kan long kejing hikai ka rensan ban yonong san hima bat kedoru badai ban penduna ya kejing wan rung jong ki breu na syabar lani kejing tuklar ya kejela ulaong baki patba ka Manipur kila kathang bat ai bakin ha kasuk kasan Konrad ulaong baka jingkren UN Biren Singh ka long ka bas neubok daga batan ya ka kerteng jong ulit purno sangma uba juya khun ga benta ki patba ka than chatai lam mi ngi uba ya kren ga benta ki mat ki babun ga benta ka hok jong ki patba hapo ka than chatai lam mi ngi ulaong bahakum gani ka por dai bandon ka jinge treilang ban wanra ya ka shongsuk shongsan bat ka bha ka miat ha Manipur amban ya kren yo nong san hima bat kandi ka dei ka ba ulit purno sangma ukwa banlong kumban chukdo baka National People's Party kabau Konrad Kongkel Sangma ulakli kumunongelam laniu National President kalaweng jingkershan na sarkar Manipur kabalalam khamat de BJP bat UN Biren Singh kumu Menteri Rangba ha ubnai naiwing jong snem arajar arpusaw bat ke jing sensar President rule hagani ke jilla kalawan jia hau rempang arajar arpusan there are many areas where there is a demand for
separate state. I have counted, it comes to almost 30. It is about 30. Haryat Pradesh, Awadh, Purvanchal, Bundelkhand, that's about UP. And many other states, I don't want to name everybody. In our eastern region, for example, or the northeastern region, demands for separate states. Gorkhaland, Kamtapur, Bodoland, Karbi Anglong, Garoland, my own tribe, is a Dimasa, Kukiland. So many demands are there. Vidarbha. I have been supporter of Vidarbha for the last 20 years. And I had the privilege of going into Vidarbha's feasibility in detail because the late Prime Minister Rajiv Gandhi asked me to study and give him a personal report unofficially. I did it. And I strongly recommended for the creation of Vidarbha. Even today, I strongly support the creation of Vidarbha. Habatin, pej bahagi kishab, kashab plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki bataya kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kashab plus F hakajing som. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bat ka bathau bha kam kta ika dur jingki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka kia ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki marbam madon ka sharp plus F menta ka sngi Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya